Ka kun hen Trap National Awakening Movement, klasei uba Estran Marwen, banyak kun ya ke election citeng samoy namorang kanang constituency. Kaknam kalapan penapat ba uba Estran, banyak kun ya ke election citeng samoy. Hakas nginang kong hakajinya lang hayingsa jung uba adal bat norum. Balap liang subharu ya syaka parti. Lengba da uba adal bat norum, uba da presiden barang ba jung ka parti, hakajinya dan lang kinongkit kam jung kaknam, kikmi kikpa jung uba Estran Marwen. Haba kran sya kilat patai kubor uba Estran Marwen, ulapan pau baga jingjit jung ui kaknam, kadai bu ui baga norim kabaskam, baga neka parti hapo kajinya lam uba adal bat norum. Kadannya katong nakamta ka jingba jingmiat jong kari berkejai benreu. Ya artili kongki dam kapan pen scam i kong kortong kai tu ban aireng hanika by election jongka khalai morning constituency kawai ke benengkong kolong ma naduk ngatre ke mang salang naduk senam arjar ar te ngam supaya perkhat hiru ngan poi syakane ka jingmo ji perkhat bang bangan nilai election reke ka thong jonga naduk mensya kolong ngan syakri be ki mo perdo prasnam khamtam nam ta ban kentiu ke yo kot kentiu ke mang salang ten re hakini ki arsnem shwa haka jing trei kam ko jonga kibun ma ki perlok jonga bedai ki ba kinong ai men sim kam ko banga ngatre tiki ong bali phim sim no ini ka kerdan ke ba mo kene kerdan ke ba khamaneng ama phla syakri kan ne posnem mi ka imlang salang bali phim sim mi ne kawe ba kerdan ke ba yele no ke election kang ba phin dio e ka bor nang la pan syakri khamba shu ya ka jai ben rio ti halok tanong rem ngam sim la ong hoi ne em ru reng pan syong rem hai ka bat hadian kita hal news nem arjar arpo ting la sim no ka rai da jing slok hayi sem jing slok mo ye me pa ye lok te bat ka tu kan ni perlok jong lagi bejudan haka khalai mor kunai constituency te makir ke ai men sim ki ong bang la dei hi ban mi skmat namar ba ki kam jong pi menta kila mo kila bun ba kila tre te kermen makani ke jing ya jong pi syakmat akan ni ka jing sim ya pi kan ni ka we pat ka kerdan kan long pat ka jing nong ka bakhambun shu ke mlang salang ti ha ka bai dei pat ka jing jiet jong ai kan ni ka khnam pi ha ba ni pe bahaya ka mo ya ka urkom sensyar khadar ngila yo ek sensyar ng kongres ngilai i urkom sensyar jong ka tingilai i ba pi ka kongres haduk mentat long ni i ba bun nakaliang jong ki bun ki banang basta Henry hato ki bat mai kata kanong rem mo kom na mentaban kentiu ki unang salang ki banang basta ki bun ma kaliang kongres bun hiru ki kren ha por ba don assembly ni ngatai long mo ngaji sngo ba ki bun ki ong ba nakaliang ka kongres ki bun ma kita ki breu ki ba nang ki basta Henry la da ki dei sisa kita ki banang basta ki badon sya ya kata ka jingket kli na bata lungkor jong ka jai ben rio ti balai kan bun na ki an pat ki ba ha por kongres ki penmi ki an ki perlong an ki kam ki jam ki ba ngium ka jai ben rio ni mat ka jing e ka baning kong ha ba pi pe ka ni ka an ka ba khang ya ki ni ki dawai juhur ni ki nong rap mano ba khang ni tu dei ha ka nyu tarik banai ba arjar khat saw ki khang ya tu ka dawai ten ria tu kila perkhat jengai ne ambar ka jing khang tu ka dawai menta ki nong rap ki mat ka jing e kabaar haka snem arjar khan rio ki implement itu triple MCR lani ka Meghalaya minor minerals rules concession rules arjar khan rio hato kila perkhat jengai ne amba lengba ka ji implement ni tu ka an hato kata ka rukom ti mo ki mar po khondo hato ka de nam ta ban pen bahaya ka mariang ne hato ka de nam ta ban pen bahaya ne batong kiu shu expat po ti kan ni jing kali banga bu mo baki ong di banang basta ta umur kidi ban perkhat rukanya ke emlang salang ti ka ba apa ra bang pe ya ni ke NPP mo ni ke sarkar ku ba sensyar menta apa kilai i ki kiu ba ka ni ke election blada balai ba jing kular jong ki kalong ban pen ba ya ke ba ka sarkar ko ba penya da ka sen kongres kilale bakla haja ka bikin rectify ya ki problem sani mo ban pen bahas isu ya ke igno ban pen kelana ya kata ka mo kita ki jing bakla ki ba ka sarkar kongres kelale andai matangi i pen ban bakana pen bahas isu pen ban ya ke ba ka sarkar kongres kelale bakla ki pen bakla isu mentah ni ka sarkar tada pa ba mentah ki duo bahai ke jing sania hakane ka sarkar ti hakwi ngi pe ni sarkar mentah
aja ka ba mo bakan pet ya kini ki jingshon jong ki bakum ki pat ba ngiman henry kam phai khmat chata te kam pet iru kita ki ka basusi kalong ba mentah bunyi phai sini ki seng rulom ki badon hapo ni sarkar maki ki don ya kata kabor ko baklan tam mo khantam PDF mo ki badon bayo ya ka benta banlong kum ki menteri sarkar ki PDF HSPDP ka UDP ki balong ki weina ki kini kila ban pelong ya kanu ke jing thrang jong ki Henry maki kim tre ban le kata namar bale ki de ki bru ki batep da kile ya kren ki bakitep lot ke jing kwa kinang lot ban le ke Henry kim nut ban mo ban ai kata ka jing syakri ke bahatam ki benut pelat ek syuki ki benut pelat dia kata ki ikhtiar ban dadat nang ni mo dengi syakri bahayo pa ba ni benut pat ya kene ke syuki ke bangisyong dia kata kata ka jing nut jung ki kamdan akan mau bai ong badeng selai sin nga ba pikwa ban long no yalam hide ban long breu batip ubanang bad ubanut kata ki lai tuli ki mat ki bakong santam ki bangang ai la dia ngabu mentah ke jing em lajong balada nga kwa ban long sisa kum ta nong yalam nga habu ini glenti mdei tang mon su ong tamba pitip pinang rip pinon kam digi be glenti pa te takadaw nga shimi glenti pat mentah bang ape ya knam kadon kanong rem ke baskem Nampong baka de ke parti ke pada nong rem baskem ring ape yu tanong yalam jong parti bari dalul ba di lapan isya kata kalenti ba menchwa ki ben ki ong barit maruin le yu te balai pat mentah pat ke kiu kerdan hadok ni ladai le barit sepok konstitusi sepok maru kena ngila le lakanu posin ngila le rekat sebang ngila ngi kata ka jing snow jung ki pri jing snow jung ki bangi don kam de bun pongut kum ki barit kum niu samlarang ba kum niu pa ni yang kesem badan jikit klik nanta ji benriu ka jaj benriu ka angnut bangin don sibun kum kini ki jaj benriu teta ka daw nga sa jiet ya ka khnam kan long kum kani ka mo kani ka lentia jonga kani election menta bangan yakon ka khnam ka nomor balai ke jing pen ilenti jong badet kan long ba udai sha benriu batip ubanang bad bonut